Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka Tata Safari, ka SUV kaba paw tam jong ka India, mynta ka la mih ha ka jinglong ba thymmai, ryngkat bad 15 tylli ki features ba nyngkong eh ha ka segment. La plie ïa ki booking bad ïa ki jingtip ba kham bniah, wan sha ka Frank Motors Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Ka sorkar pdeng ka la pynkhreh mynta ban ithuh bad pynbna noh ïa ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences kum ka Institute of National Importance. Ïa kane la pyntip da u Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka sorkar pdeng, u Dr. Mansukh Mandaviya, ha ka shithi sha u Myntri ka tnat AH and Veterinary ka sorkar jylla, u Bah A L Hek. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Hek u la ïathuh ba ha ka 18 tarik u Risaw u la thoh sha u Myntri ka sorkar pdeng ban kyntiew kyrdan noh ïa ka NEIGRIHMS sha ka kyrdan kum ka All India Institute of Medical Sciences. U Bah Hek u la ong ruh ba u Myntri ha ka 14 tarik mynta u bnai u la jubab ïa ka shithi jong u, kaba ong ba haduh mynta kam pat don kano kano ka jingpyrkhat ne ka jingtyrwa ban kyntiew kyrdan noh ïa ka NEIGRIHMS Hospital Shillong kum ka AIIMS, hynrei la don pat ka jingpyrkhat ba lah ban pynbna ïa ka kum ka INI lane ka Institute of National Importance. Ki ha u 18 tarik October 2023. Nga thoh sha u Honorable Union Minister Dr. Mansukh Mandaviya ji, u Honorable Union Minister Health and Family Welfare, Government of India. Da ka DO letter ka jong nga, namar ba ngi la donkam ha ban upgrade ïa ka NEIGRIHMS sha ka AIIMS level. Te hadien ba ngi la phah ïa ka shithi, te mynta ba dei ngi la ïoh ïa ka jubab, kaba ka shithi nga nang ïoh pdiang mynnin, kaba la thoh sha nga hi da ka DO letter jong u Dr. Mansukh Mandaviya ji. Ba u la ong ba kam pat don kano kano ruh ka aïu ban upgrade ïa ka NEIGRIHMS sha ka AIIMS. Hynrei ka proposal for declaring NEIGRIHMS pat de sha ka INI, Institute of National Importance, is under consideration by the Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. Te kata ka dei ka shithi kaba nga ïoh. Te ka long jingkyrkhu kaba khraw ïa ki doktor ruh ba ki lah ban retain hangne, ïa ki nongtrei ruh ba lah ban retain hangne. Namar ba kin bun ki facilities kiba add up, kiba ïarap na ka bynta ki nongtrei. Ka dei ka daw ba ngi upgradations. Shen ba la ai upgradation, ki facilities ruh ki la bun. Ba ki jingmyntoi na ka bynta ki employees ruh. Te kan wanrah bad kaba kham kongsan eh ka dei kawei nga la ïakren bad u Honorable Chief Minister ruh, ba kumno kumno ruh ka dei ban ai jaka ïa ki doctors baroh, kiba trei ha state bad kiba trei hapoh central ruh. Kiba trei hapoh NEIGRIHMS Hospital ne kiba trei hapoh ka Civil Hospital. Ba kine ki doctor ynda rit la shong thait ruh, ki dang ïoh ka, ki dang don ka, ki dang ai ka service ka jong ki na ka bynta ki paidbah. Kumba ki ai ki IAS ka jaka, ngim ong ka kajuh ka dor, ai kaba long ka reasonable price ki. Khnang ba ki doktor kin ym mih na kane ka jaka, kin ïoh la ka jong ka ïing ka sem, ka jaka ban shong ban sah. Khnang kan wanrah ka jingmyntoi jong ka state jong ngi lyngba ka service jong kine ki doctors. Tapi kata te ngi la dep ïakren, te ngim pat ïoh kano kano ruh ka jingpyrkhat na ka liang jong ngi ka sorkar, tangba ka proposal na ka liang ka jong nga, kaba nga nang ai proposal verbally, kaba nga nang kren na ka ktien da kumno kumno ruh ngi donkam ban ai ïa ka accommodation, mut ka jaka sah ïa ki doktor. Kam dei kaba ong ka temporary, kaba kin thied da ka dor, ïa kaba ngin shah ïa ki, ba kin thied ïa ka jaka.